Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, ngi ïaksaid ban pyntlun ïa ki kam kiba bun. U paidbah u ong em, ngi kwah ban noh synñiang. O balei kita ki heh spah ki sngew tang ka pisa jong ki seh kaba ïaid kam, pisa u buduk kam ïaid kam. Ngi kwah ban pyntlun ïa ka 10, ka 20 tyngka ka jong phi na ka bynta ban ai ka jingshakri. O hana uta u heh spah u ai jingmut ïa nga hana ba u Bah Ardent u la dei ban shim pisa na ki heh, kiba heh spah kein. Balei u shim na ki baduk? Nga ong wat hikai phi. Wat hikai. Nga na u heh spah ngam kwah. Lada nga shim na u heh spah, dei uto u heh spah u ban sa wan shong kyrthai ha kamra pdeng jong nga, u paidbah bapli hap shong sha phyllaw. Em phi, ngam treh phi kumta te. Tdot da lei lei ruh em, ngam kwah. Namar kata ka daw ngan sngap ïa ki paidbah kiba ong lum beit haba don ngi ai ma ngi, ym dei ba pan ma phi. Mynta lei ki paidbah ki ong Bah Ardent, wat buh shuh tang da ka borti bright ka rit palat. Nangne shakhmat buh noh da ka top Sintex ki ong. Nga la ong ngi la rai na ka party, ngi la phah kylli dor katno kawei ka Sintex. Nangne shakhmat ngin buh beit da ka Sintex. Ngin sa ïa peit ha kata ka por, la kata ka klur jong kita ki heh spah ne, la ka 5 tyngka, ka 10 tyngka jong u baduk ne, ban pynkhuid ïa ka ri ka jong ngi. Bad nga tip ba mynta kin sa pyrshang lehse sa shisien. La sam ka blanket ruh imat kam treikam. La sam ka 5000 imat kam treikam. Mynta imat hap pynheh hi hynriew shah san shah. Te ba tang kawei kaba nga ong ïa phi, kynmaw, kynmaw bha, wat don ka mynsiem sngewbieit. Don kiba sngewbieit ha kine ki sngi. Nga la ïohsngew ki nongkyrshan jong nga. Ki ong em, ngi te kyrshan beit ïa u Bah. Tangba ïa don san ngut, saw ngut ïa u Bah. Kawei te jait ba la rung eh ka blanket, ai noh ïa u te. Nga ong kynmaw, wat klet nga rem tang 76 vote. Wat klet ba nga rem tang 76 vote. Wat ong ba nga sngewbieit shi vote ngin ai noh na ïing jong ngi em. Ym donkam wat tang shi vote ruh ban ai. Namar kata ka dei ka jingriam ka jong ki. Ki pynrung khnang man la ka thli ïing jong ki nongkyrshan jong u Bah Ardent. Ki ong lada ngi ïoh tang shi vote ruh na ki nongkyrshan u Bah Ardent ngi la jop, ki la mih jingkheiñ. Te kynmaw, ïoh jop ka shi vote kaba shu ai sngewbieit ïa ka saw vote kaba vote da ka jingïeit, wat ïa ïam hadien ka election. Dei namar kata ym donkam ban ai wat tang shi vote ruh. Tylli tylli ngin jied beit ïa u Bah Ardent, ym donkam sngewbieit namar lada ngi la bakla ngin liat ha kata ka jingriam ka jong ki. Dei namar kata ka daw phi ai, to nga ïohsngew ba u ong to heh spah, namar ba la ïohsngew ba ka jingong ba u Bah Ardent u ong shim beit, balei sngewbieit, haba khlem pan hi, tang ban pan hi te ngam ju hikai, haba ai shim beit, ki ong o balei, long da la shim, long, ka Baibl kam hikai seh ban sngewnguh, ki ong hana. Ki la sdang ban ong ka Baibl kam hikai seh ban sngewnguh. Lada phi kwah ban sngewnguh te ngin sa shu ong noh khublei shibun. Ngin ong noh khublei shibun. Kata ruh ka dei ka jingsngewnguh hi mo. Nga por ba nga dang samla, nga ïarap, nga treikam bha, nga ïarap ha i pa i, i shu ha kawei ka sngi ong ïa, peit ngam don ei ban ai me. To U Blei un kyrkhu ïa me. Khublei shibun li. Ngam phi te ruh pa i la jong ïa no khublei shibun. Ïa ong mem tip ka mut ïa khublei shibun. Ka mut U Blei un kyrkhu ïa me shibun, mem treh. Oh, nga treh, nga treh. Te ngi ruh ngin ïa ong ïa u khublei shibun ba la ai blanket. Khublei shibun ba la ai 5000. Khublei shibun ba la ai 30,000. Hynrei ka vote te em. Dei ne ym dei ne? Dei namar kata ka daw. Dei namar kata ka daw. Kum ki paidbah. Bad nga kwah ruh ban ong ha kane ka por. Namar ba uta u Trai uba ai, u ai sngewbha. Don kiba bud nadien mynta kiba sdang ka byrngem mo. Lada don ba byrngem ïathuh ïa nga phi sngewbha. Lada don ba byrngem ïathuh ïa nga. Kiba pan hi te ïa leit baroh shi ïing ngam lah lei. Hynrei kiba khlem pan hi, kiba shu ai sngewbha, ym donkam ban tieng. Mih beit shakhmat, leh aïu? Balei yn tieng? Dang sdang mynta ruh, dang wan tyrwa, dang wan tyrwa mynta, jop pat jop MLA, la sdang byrngem. Ban da long MLA lei te, ngam tip shuh ko ki paidbah. Phi kwah ban ïoh MLA u ban shu byrngem lynter? Mynta dang sdang ruh la byrngem. Namar kata ka daw, ko ki paidbah, da sngewthuh bha, nga nga don hangne, nga dei u trai shnong jong ka shnong Laitkor, ngan ym shah ïano ïano ban pyntieng pynsmiej ïa u nongshong shnong jong ka shnong Laitkor. Ngan ym shah da lei lei ruh em. Namar kata lada don ba byrngem, ïathuh ïa nga kiei kita kiba byrngem ïa phi. Namar phi khlem leit pan. Namar kata wat pyrkhat, sngewbha, wat tieng, leit sha ïing thiah suk, pynskhem beit ba ngin rai tylli tyllan kum ka ïing, ngin pynjop donburom ïa u Bah Ardent. Bad kumba ka long mynta, phi tip, phi peit lyngba ki lad pathai khubor, phi peit lyngba ki lad pathai khubor. Ai lad khyndiat, nai pat ïa pyrta, ngin sa pyrta lang shibit. Phi peit lyngba ki lad pathai khubor. Ki briew kylleng kylleng ka ri ki ong ko paidbah Nongkrem, peit mo, wat nym ïeh ïa u Bah Ardent, wat nym pynrem, dei ban pynjop. Lada kylli ïano phi kwah ban long Chief Minister, 85 na ka 100 ki ong ngi kwah ïa u Bah Ardent, dei ne ym dei ne? Lada ka jaitbynriew, lada ka jaitbynriew baroh kawei ka la ithuh ïa u Bah Ardent kum u nongïalam, hato ka shnong Laitkor kan ym ithuh? Dei namar kata ka daw nga leit mynta kylleng kylleng nga leit ïalap election, ki paidbah ki ong kumno, kham mynshuwa ki ong dei leh hi phi te bah ngin pynjop beit. Nga ong leh kumno, kha Ardent tang uwei te. Da kha tang 30 ruh ngan pyllait ki Ardent la ki laka ba kin ym khun election. Namar kata daw nga ong lada phi kwah ban dang ïohi u Bah Ardent, phi dang kwah ban ïohi ki kam jong u, phi kwah ban ïohi u Bah Ardent ha ka sorkar, jied beit ïa kine ki kyrtong kiba ngi pynïeng na ka Voice of the People Party, ngin don ha ka sorkar. Te namar kata ka daw, lada ki briew kiba nabar ki la i, lada 500, lada 5000 ki thep vote, mano ban long Chief Minister, 85 ki ong u Bah Ardent, haduh 4250 ki ong u Bah Ardent, kiwei 1%, 2%. Te hato ka Nongkrem constituency, ka shnong Laitkor kan ïehnoh? Ka shnong Laitkor ka la ju kyrshan tylli tyllan ïa nga ha kine ki election ba la dep. Namar kata nga kwah ba phin ym bakla ha kane ka kynti. Leit sha la ki ïing ki sem, pynkhlaiñ.